Ban penbha bat ban penbiang nya kecing syakri syakipan nongpang ke Dr. Norman Tunnel Hospital kebadai ke Waini ke Hospital Shimet bat kabarim tam harilom jantia kalau yo ban play ke jingtai bat hamai jongka haka arpol tarik ubanai ke laleng kod arhajar arpulai kini ke jingtai bat hamai ban pensuk yakipan nongpang ban yo ya ke jing sumar haga ni ke hospital ki kintup ya ke ram access way ke maternity block elevator ni ke lift physiotherapy block administrative building but ke retaining wall. Ketika hospital kadai ke balasa bamdu hakading hau benaya yong arterik hau snem arhajar iway. Henry kini kamsim lakhang lat ya kini ke hospital ban keo rasong bat ban yat syakman ban penbiang nya kejing syakri ya ki pan nongpang bat kejing Synniang ki para bangai ke badan hapok ke kasih jantia Presbyterian Assembly lala ban penyang ya kini ke building batmai. Kani ka hospital ka don ni ka OT complex, ka ICU, bat kato ka ni teli ki OPD room. Ka mala benengkong ka ka children's ward, ka mala ka baar, latay ka maternity complex, bat ya ka jingtay la pendep house nem arajat khat khandai. Hanray na ka daw ka jingbam don jong ka lift, bat ka jingbam don jong ka ram, am shim la la ban play ya ka maternity complex. Dai menta ka kenti la play ya kini ki jingtay, ban penbhasa syo ya ka jing syakri kani ka hospital. Yagini ki hinreo tuli kisna tarekam la Synniang pisado ulit Reverend D. Leslie Jones uba syong basa hajan kanongba Swansea ha Wales kumba shiklor kandai polak nyo hajar lai spah tingka kumjo nagabalang Presbyterian lait umkra kumba arko hinreo lak tingka nalor kiskim sorkar. Dagani ka pisa ba Synniang Reverend D. Leslie Jones layo bantay ya ka laundry unit kabadan artuli ki industrial washing machine but artuli ki washer ki balalong ka jingkerku ya ka hospital ya ka jingelang la penyai da Reverend NS Power Chairman Managing Committee ha ka jingedon lang ukongsan Reverend BB Lamin Moderator PCI General Assembly ki pastor ki temen basan ki rangba balang ki nongyelam nak sangkenthai ba pher but ki way Layor ya ke jingkren ke balingkot na ke Eva Rinia L. Warjeri MCS Additional Deputy Commissioner West Jantia Hills na Reverend D. Rembai Moderator KJP Assembly Dr. KC Ajar District Medical and Health Officer West Jantia Hills District bat na ke Dr. D. Nongplo Medical Superintendent ke balayatho ya ke jingerap balayo ke hospital. Kani ke hospital nadu bakal kanria sa kani ke jaka kalayat lenti hinyo phau teliki snem la jandap hinyo phau teliki snem bat kala ai ke jing sakri yaki pai ba jonggari jantia bat yaki thapon hendrai ulo ubadum ulawan ka ya ke hospital daga jing plok ding ka bajur bat ka bajur kai ha ka janmen arteri go April haus nem ar hajar iwe bat ha ka daga jing plok ding ke hospital kelado kan real teli ki private rooms ki badon ha kani ka jaka ya ka ba ya kani ka dara la share ha kani ka ski ki don kan real teli ki private rooms nangka ka maternity complex ke badon ha kani ka jaka but ki way ki kamera ka minor but ka major OT ni la do lot but la bando ka ding ha kata ka janmen Henry daga jingi snai ke jong blay bat ke jingi rap jong ki para bangen ki badon hapo ke kasih jantia Presbyterian Assembly nilala man penyang ya kene ke building ka badon sakaniang jonga bat hakani ka building ni don haga ground floor ya ka OT complex ya ka ICU bat takto kat ni teli ki OPD rooms but haka first floor ni don ya ka children's ward but haka second floor lala bantay but bansna ya ka second floor ka banlong ka maternity complex house name ar haja khat khandai la pendat ya ka jingte ya ka jingsna hnrei na ka daw jong ka jingbom don jong ka lift but ka jingbom trai kam jong ka lift but ka jingbom don jong ka ram sham lala banpli ya ka ni ka maternity complex Bat kumta hakisam araja khatra khat khandai la snow dan tam ban pendap no ya ka lift ka balong ka jing ai snow bha jong ka balang lai umkra ar phom riu lak tingka nakit naw ki baper sham lala ban sna ban pendap ya ka ni ka lift hrei ni ai ngo yo ble bo menta ka sni gila ban play bat kan ni ka lift
kala long functioning lokumba henriu nyau benai menta. Hagajuk kapor katkom ke government guidelines kino ki buildings lani ki hospital ki badon ye ka first or second floor ki day bandon ye ka ram. Kumta ke managing committee kala perkhan dokum no ngin yo pisa ye ka banchna no ye ka ne ka ram. Bat hap deng jang ta ka jing perkhat bat ka jing wat lat bat ka jing ye pengkre hang no ban bo ye ka ne ka lift. House nem hajar kat khandai hau benai Julai ke hospital pat kalamat ya ke jing tua ke besar kai hadin jong ni ke building ha ka por liur Julai hajar kat khandai bat ha ka ta ka por pat la snow don kam ban chna no ya ke retaining wall knang ban pen scam ya ke hospital bat ya ke ban yada ya ke hospital bahkan tuot satai serum bakat pengidang berkat yang kita AKA la jano saka klam COVID. Bat kelalong ke challenge ke bakrau ya ke hospital. Henry habdeng jongkat kita gijing ngidon nublay ubakrau. Ubatip kamha ya gijing don kam gijongi. Ban habasdang jong COVID ha February hajar arpo. Ngalayo ko ka phone call na uway uparalok baya jong ka hospital Queen Angel Jones ban ulayatho ba udon pastor late Reverend D. Leslie Jones ubasa hajan katakan nongba Swansea Wales ulayap no ha September hajar khatkra bat ha will ga jong ulaong babarak ke pisah ke jong kaniyat sa ka Dr. Norman Tunnel Hospital Jowai. Bat ni ay mo yaw blay nakabenta kani. Bat ka pisah barok kabala iehnoh sa din nakabenta ka Dr. Norman Tunnel Hospital Jowai kalong arpaulak Rio hajar British pound sterling bat habala pandala sa kapisa India kalong siklor kendai paulak nyau hajar lai spah bat dakan ni kapisa kapok kini ki lai snem ngilala bantay omtang ya ka retaining wall omtang ya ka ram ray dakan ni kapisa ngilayo bantay ya ka laundry unit kabadon artili ki industrial washing machine but artili ki washer ki balalong ka jingger ku ya ka hospital nila dak play ya kaneka laundry unit nomor ka jingdam kam terki bat nila la ro kam te ya ka physiotherapy unit rengkat bat ki equipments ki biadai bat kaneka juk ka bamenta bat ha ka juk ka por nila la ban pendap ya ka administrative block ka bangin second reaction bat ha ka juk ka por dak ni ka juk ka pisa nila la ban thet ya ka way ka ventilator ha ka por COVID bat ka long ka jingger ko ya ka hospital ni ai mo yo blay na mar ki lenti ki jong ki kham long hajro ban ya ka lenti ka jong Hagani kasngi lapan ko borom ru ya jinge sang samla balang Jowai ka bala Synniang snam ngobha syakani ka hospital na lor ki nongelam na ki balang Presbyterian ba pher lai don lang ru Reverend Father Hilarious Lamari daloi ki elka Jowai uba puraman kinjing Presiden ke Senrat Jowai uba OR Chalam bat ki wei ki ba syakot ngobha ni aingu yu blai ba menta ngi la ban yeng biang gum ni ngi lumlang biang gum ni ban pen pau ya kata ka jing songu ya ke ke bala ya ka tasnem ban pen olong kini hospital henry tuli project ba pin inaugurate menta kasngi ka dei shisha kasngi ka bakrau ba ka ban sa kan ma ban henry ka ni kam dei ban kot dang ni kumbi doktor nong plo mene ki ong bakidang bun ki jing ang nuot nakaleng ka hospital katali ka managing committee jungi kadang bun ki jing ang nuot ban pendap ya babun tli project namar ba kat nang mi ko nakaway ka por siya kaway pat ki jing don kam kitang pon ki jing don jong ni hospital kenyarap sibun ni ki pat ba jong ni ka than la ka long hang ni ha West Janja Hills la ni ha East Janja Hills ti kum officer jong ka health department jong ka trak ka kwat ka khia hagini di benai di adep
ma thai borok la yu I ba la yu smoke la I hagi news hagi kot kubur ba ke MCH hospital la inaugurate mo la inaugurate ya kani ke MCH hospital makwa bantong hagani ka por ba kumbalong giwe ki jingtei dari ki hospital dari ki jaka sumar keleng kadon kata mengiong kata ka teething problem ke badon but ni don bok ba nakajingdon juga ni ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board Kumba saus pak ngut ki doktor hapo ka jilla Meghalaya tidak yo kam dang sien dang mentang dang ni kata yo baladep tidak yo kam dang sien bat bun ki doktor ki bayo menjoin hang ni ha ki jaka suma ki budon hang ni ka West Janja Hills Road jahang teh MCH hospital ki don ki doktor belawan menjoin Henry kumboang Rome was not built in a day Tinga semua bagani hospital lesi wala rak ila play kani hospital idang don kita ki teething problem but na semua bandong ba kajing kermen ka don ba kani hospital kan slam wan yo ban pentri kamno mangidon medical superintendent Dr. Ebenezer wa ba Tracy Tom ba khari ba phone chatesa state ba lek seselong khari Manyakran bat dibor di bahalor banyarap kumnu ban pentri kam no ikani ke MCH hospital ngot kibun ki jungdon kam kani ke hospital hang ni normal tunan hospital kibun ki jingdon kam hang ni ti daga jing Tracy Tom daga jing yarap jing dibor ki bahalor ki kam ki jam ngangi skem ki nya sakman akwa ban kentu ya phi ki doctors ki nurse ki bodon hangani hospital sngubha abak diwan ki nongpang nakanu kunu ke jaka nakanu kunu ke than laki long di baru spah, laki long di baduk, laki long di bastat, laki long di babidu, sengubha abang ikren ni ketien keteli yaki, sengubha mengin ngimdeban penmong yaki, ngimdeban yo kata ka komplain, dan ni kata ka jing ong bah utau ukren kumta yang kalau ngebos nusi kata, ini saya kentui ki dokter sejungi baterai hang government, haki PHC CHC ni ong yaki pet. Bakiwan ginongpang bakiwan gipat ba marko hospital kadai nang bentau pat ba sengubha kan ka ketien ba mendiban penmong yaki kata kalau ngajing tu yang ngajing tu nak kaliang jonga ya pi ki doctors ki nurse ki bodon akan ni hospital idon ijing ai barit jonga nak bentak hospital dengan tepat i doktor nang pro bin sengubha pediang ini ngasngu iaka Managing Committee jom kanika hospital hangni kabalala ban long ini kesni kumni kadai kijing tray sitom jom ka Managing Committee rengkat bat kinu tray jom ka hospital hangni kaba la pelong ban la pela apdeng kijing bepun jaki kendo ya nanti kum ka hospital ialah ban pli menta ya gen riu tuli ki project ki badon kam hadu kata ngai ku blai sikap dai ya ka Managing Committee sachisin ki khot jongka baro ki beli trai sitom lengba kumnu ban penbiang ya ki jingdon kam jong hospital bat jong ki briu jongi Kamdam hangni hari jantia barok kobai. Ngilong menta kumni kumengilong. Dai namar ba ngidon ublay. Ubom ju samthia, ubom ju yothia, bat buyai kerku yang Singapore. Wada pedeng kijingdu jingkermen kijongi. But in the down or I saw on kum sim jonga to ku try but baro kabanga ek tenjo kum ki no yalam jonga KGP assembly belum ki try jonga di hospital the khatum jingumti ki doctor ki nas is no dai ban ye boot lang ban bertu boot lang ban urwai sam bangim dai ban kelet bagi yo ublai kumuni bom ju santhia bom ju yo thia bat boyai ker khu yangi
Lagapor Singapore. But Singapore pat ngadap against ngamu crowd. You blay na kapanta ki long shwa ki jongi. Kamtam ki missionary ba i jongi na tay na reveals. Ki ba i gani ka jongi paul ni gani ka vision. Ban pendet ya gani ka way ka ministry. Ka ba tra jongi Jesus Christ labu akan ni kapatay. Ikan mau no prim jongi Jesus Christ sabudan ni kapatay. Ubu utray lightly ki ministry ki kam. Kabalang kong kakam manyalap ikibriu bakin ngej bakin yo kajin bom jukot kabaan kajing hikai kabalai pan kajing tukia ngasangu ikabalang presbyterian jungi haniri kasi jantia kabur bat kepertuk buat ya baru lightly niki ministry kini kita lightly ki ministry ki botra jungi jusku sebu bat mangi kabalang Presbyterian ngan ong hari kasih jantia ibur ya kini kilai tuli ki ministry ki bo Jesus urushenia hagi terpeng ki jongi kum ki bangai. You have faced many difficulties: the disruption of the building work, the heavy rains and floods which caused so much damage, COVID-19's pandemic, and all that brought. But you have remained cheerful and committed to your duties, and you deserve our thanks. I hope you are now stronger and more skillful than ever before, and you can enjoy using the new facilities and environment of the hospital. May God bless you all, and I hope that one day I can return and visit Jowai. Kublai Yapi Baro. Thank you. Nashim ini kebu peninggalan sisi dan ai kublai piparo kui piwai. Bag nashim ru ini ka kansi dan ot ini ribon kadang bagi pli ya ka ram asas way. Aga keteng ke jong bleu kupa, bleu kun, bleu musim kun. Amen. Saka maternity block. khắp yêu đương của các bạn trong cái dịp lễ gia cái này cầm vật đi lọc newborn resuscitation double pie or resuscitate in both child each other. Pernah nang dunia jangan kamu kanang ya saya
pleru yo ni tablet kum kadak haga baga perthaikan yo isyai ye ki kam ki pha ki bo blei don ban pray dang bagi syakri ki jo Ketika keluar dan beli ketika building mereka minta kerja penengkam di hospital lalu minta mat hadu ipor dengan sawandu. Kumkadak trong cái chứng pili giàu nâu man apalagi ya kena kunro trong cái hospital thằng beting trong beliau pa beliau kun bau beliau mensim kui amin bless you.